office jong executive engineer PG Maukurwan division ka member secretary jong ka district Swachh Bharat mission Gramin Southwest Khasi Hills district benda ka singular ke ko world toilet di arhaja arpsaw ka bahalor ka phangpadeng ki pankhana ka jaga na ka benda ka jingsung ni toilets a place for peace bala pelong hapo ka PG hall Southwest Khasi Hills district Maukurwan ka jing thmu jong kani ka jing rakhi ka long ban pensong thu pal ba halor kumnu ban penne pensa ya ka jing khu jing suba jong ki pan khana kumnu ban sumar bat kumnu ban le khu ya ki khnang ba ki briu kin lan na ki jing sniu ne ki khinyang jing pang ba bun jan ha kani ka jing rakhi la don lang uba ki long basang executive engineer ka PhD Maukurwa division ubala shim ya ka benta ku mukong san ki weide ki ble don lang ki long uba ai law renyang MCS Block Development Officer Maukurwan CNRD Blong Uba DG Nongsit DSEO Southwest Khasi Hills District Uba I Karbudan SDO ka PHE Maukurwan Division ki Rangba Shnong ki Secretary VWSC Lambat ki Nongtre jong ka Office PHE Maukurwan Division Shu hakani ka program nakaliang ka Office jong UEE PHE kalayo ru ban sam ya ki work order kabadai ban shna ya ki segregation shed store each shed shakin rutili ha ranikor blanc kabakot shilang sanpho hajar katba ha Maukurwan blanc pratali kabakot shilak tingka kawai kumju ru la sam de ya ki work order shaki individual household latrine IHHLS kabadai jong ki new emerging household kabadai yaki laispa prapun real union but individual household latrine IHHLS jong ki PMAY shaki shispa khandai pulai union nang tala samru yaki sernot shaki laingot ki briu ki badai ki nong traiman sobha ki blala ban pentulun yaki kam ha ki shnong ki thau kata shakakong Evelyn Ternyang uba pens kembor lang shangyar bat uba handing snaitang idan pun di program mo nilai hadir hakata SBM 2 kepala staf Usman Hajar Akuway kata ni hakata SBM 2 minta tentu kepala sedang Hajar Aksau kata SBM 1 mendapat hak SBM 2 kepala sedang Usman Hajar Akuway kata minta kani kata SBM 2 di hal ni ngikam concentrate susu ya kini individual household latri kipai kana kabangi ai hagi longing hagi snow kitau but menta lembaga kadeka program PE ba kidon kita kibangi khot kita ki electric vehicle kibang ngada lunch ngada sam ngni hapo mo blok karang ikor blok amo korbat blok hasantli ki vehicle nanta po ranikor blok kabangi dang siu lunch ya program ya bang ada sam khatwetli tikini ki vehicle kilong na kabantaban transport but kit ya kimar kibopot la ulong ya ki plastic la ulong kino pun kitia kibopot te nilai ki sino kita balai kata nak kita ke ikut batik semua but menta lembah jong kali ke program jong ke SBM 2 ngidang don sibun ki ATA ki bang nginang ye train ni mat nak benta kajin khot ke suba la galong panyara pasna ye ki paithana hakilong ilong sem la galong nak benta ban penpoy ye kini ki nyut imar ki bopot pankit lembah jong kini ki ibis ke lane la galong pasna ye kini ki storage shed pantulang ye kini ki tiar imar kibopot hakitu ki jaka penlang kisno kita kejuni ini ngelang ai order pat kisno bukan sini jenama kata lembah jong kadeka program ke kerpang ke bangi ya ke bentang ke wol to de kolong
ba nakabenta jong ti nong kithaw ki longing ki balayo ikini ki paithana nakaliang jong ka office ikarpat ipi ba phin sobha yak ba sumar yaki ni ai kini ki skim paithana nakabenta ka ti coaching suba ka jong nakabenta ka jing mentoy ka jong mentang ya ai kini ki skim paithana hakador kha araja tika Lesengi perkat wa kata ka pisa ka dei ka pisa ka berang dei oi berang dei ada ni sinabha handai tang na ka benta kumno ban nai ka ta pai kana na ka benta bangila ban penerkam ka balang ordinary ka bangila ban penerkam ka select sabar daru sekiar kamu tang na ka ni ka pisa ka arja ka bangya ai na ka Departemen Kejuni, naga SDM Kalabian.